Mentang ini kami khubor ka batinge halor ka jingthong kam ka seng khnam Khasi National Awakening Movement kalapan pau shai ba kadan katanat high level ha ka sarkar ha ka ba ki politician bat ki officer ki thong kam man smobha ya ki briyo ki bayajan bat ki khlem nabut ya ki kindon ki jingpen shai ka khnam ka wan hadien ka jingtoket bala pendan kam da ka RTI right to information halor ki rukum thong kam ya kinong tray belasngi bat ki temporary workers u president ka khnam ba Thomas Walang ula pendam ting ya ka jing bam pendan kam bakla ya kibor ha kitenat sarkar ban thong kam da ki rukam bam shongnya a paushai ba ki politician bat ki officer ki pendan kam ya kibor jongki ban thong ya ki breu ki ba ki song ya jan ki bu ya kini ki breu tang ha ki kam daily wage ne temporary ki ba yo tang ka jinglute ka khnam kala penshai babun na kini kinong tray kim yo wat ya ka minimum wages ka ba ki ban yo katkum ka an ka sarkar ka khlam pentray kamru ya ka regular casual worker scheme ka khnai spa khnai punrio na ka benta ki hok jong kini kinong tray ka khnam ka dawa mardor ya ka sarkar bakan tok itinge ya kani ka jingpendon kam bakla bat ban penbet ya ka rukom thong kam ka bashai hakman upat ba barot ka jingpen pau ka khnam ka dei ka jingmi ka bakrau ha ka rinsan khubor ka penshai ba ka jingthong kam basniu kadang yai beteng ha kitenat sarkar hato ka sarkar kan chimkhya ban penbet ya kani ka jing bakla ka bakta ya ka lawai jong ki samna pule ini ai ji tep shusho so ba like share subscribe ka channel jongi banyo ya ki khubor ba shisha kulishu ya kani korukam thungkam thungjam hagi department beper beladon hang depo ka siti jongi badia kani ngila sedang depo ka department SCD Nazareth bat penkhut ya kini ki kendram ya kini ke jing thungkam tang da kilong hai lene ki khol ki kiti kilok ki perlok jong ki officer ngila sedang berwak da ka RTI bat nadu na Julai ngila pan ya ka RTI nang sina po ka SCD department bat haka juba ko benungkong ngi pan ngiyong ay yang ngi katup kerteng nanti kata list jong kinong tray daily wages ki batray hapo ka department ka jong pi nakalyang jong PIO jong ka SADN ki juba yang ngi kiyong ba ngimdan kita kinong tray temporary Henry ngi tentang ki daily wages waka kaba contradict daladi ladi ki temporary ki daily wages waka de ki claim a yang ni gane ka chuba bat hadin pada ni file sha ka first appellate authority kat kum ka jingai board jong ka section 9 subsection 1 jong ka RTI Act article san bat ni syamba wat nak liang jong appellate authority ru kadang jing persyang ban boleh ho ar September ja usan ki oksis pa at po ingut kita ki mano badai ki persyang ban boleh ki persyang baik ban boleh ka department bat kumba kadon ka information ki mangiyo ki babon ha kini hang ni ki batray ki dei bet ki ba la thung de ki long hai ba nakaleng la jungi sim ba lesi ka ni ka department tang jo ki high level bala panjat na ki high level ki buri ya ki kerteng jong ki buri ki batray hak tu department ba nakaleng ka jungi nang ni ka senjam ni katkum ka procedure katkum ka rukam ni ngin tho sya ka first appellate authority lembak ka first appeal katkum ka section khatandai saparawan juga RTI Act but harin kata pada ngisa thono sapoka chief information commissioner markani ki kadai kencing persyang ban burik but kani ka jubab ka bagiyo kadai ka incomplete reply jong ka RTI ke ba nakali nga jongi ngilapan but kajing khot ka jongi menta ban kerennya kini lembaga patai ke bor upai bau di mentip maka dia pisau upai ba